Yaro you try. Hakabaning kong ngasap na aingu you blay na mga panla ba yang sa isisian hakabangin yo ban shakri ban penan burom ya kakateng bakut ke jong u hakani ka klimat kamenta nga ai kublay ya pi iway baro akitu gi bape ya ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church hakakarteng ga bathiang tam jong try jong Jesus Christ hakani ka klimat kamenta shobingin ya shaprangi program ka jongi tungin singa batcha skor na kaktien ka jong blay Hakabangila ban shem na stiju Apostle Paul Shekinah Ephesus kal nong ban riyo go khot ka bashpau ter haktien jublay ko ang hakabawai no tulong ki bela klan ha utrai bar hakabor ga jing klan jong u tu kiang no ya ka jing kiang atar jong blay baro ba phila ban yang persha e ki bit thabu setan na ba ka jingialeh ka jong ngi kamlong ya ka snam bar ka do henre ya ki hima ya ki bor ya ki nong sin sharper thei jong ka ni ka jingdum ya ka jing baman bakan jaman sim ha ki jaka beneng Nabakumta pinshim haladi ya kata ka jingkiang atyar ublay baro ba phila ban yang yale ha kata ka singi ka basni bat habala dep eki baro ban yang scam tu kiang phi namar kata bala panpo tu yang phi namar kata bala panpo ya ka singkai da ka jing shisha bala kiang ya ka jingda shadem ka hong bat bala phong juti hal ki kijat da ka jingla kloy ka gospel ka jing so nolor baro putet pinda shim ya ka stick ka jingeh da ka ba phila ban pinlip ya ki sum ba meding jong ubaman tu shimru ya ka jingda khli ka jingpen im bat ka watlam umen sim ka balong ka ktien ublai ken da ka badwai halaka sngi da ka jingdwai bat ka jingker pat baro ha men sim bat da ka ba sumar shaphang ka ni da ka jimi not bat ka jingker pat baro na ka bentai ki de khut baro ngilai asngaw ya ka ktien ka jong ublai tangi lang ha ublai ka jingdwai Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try to sub ye aingu e making kopa ya ka jing bah subun ka jong making ko try. Memshim le ino engi na ka king ko try. But kam jo in ko try Jesu kana. Ha ka memshim le ino engi king ko try kani ka tayo bal na baro in ko try Jesu ba ko do. But kam jo akani ka klip mar ka menta king ko try. Ba kum ki khon ki jong making ko try Jesu bi. Ni wa man shakari ban panan buro me ka teng ka jong making ko try Jesu bi. O try Jesu kana is an aching ko try Jesu kana na ka benta ka jongi ai boringi bing nang la kin ko try Jesu kanat banai phasha me nang la ban wat ek kmat ka jong me nang la ban shakri ban plan buro me ka kateng ka jong me try Jesu bi ngadwai ni ka por kin ko try Jesu kanat ba me lom ring kat kin ko try Jesu kanat ba ka jing shakri ka jongi kin ko try Jesu kanat bar kum jo in ko try Jesu bi ngadwai kan ka por kin ko try Jesu bi na ka benta kin ya lam jong jing mani ka jing ro kin ko try Jesu ba ko do ba me na ai bore ki kin ko try Jesu kanat ba ki kin nang la kin ko try Jesu kanat bi kin yo ek ka jong me bikin la ban shakri ban pran bura me ka kateng ka jong me ken ko pa ba ko do ngadwai kan ka por min sin aking ko try Jesu kana eki do ai bore ki ken ko try Jesu ba ko do jonga try Jesu be ngadwai kan ka por kum jo in ko pa na ka bantau shakri jong me ken ko try Jesu kana ban ka banta ka ba khra ken ko try ha ka ban sab Hai ke jing kai ngi ken ko try ma ka tien ka jong me ken ko pa to is ne na ka banta ka jong ken ko try Jesu kana ba ka ai baro in ko try Jesu bi ka long ken ko try Jesu bi ka bala persat boro men sim ko jong me ken ko pa try Jesu kana war ino in ko try Jesu kana ngi war ino e ka jing shakri lang ka jong ken ko try Jesu bi yami bar kum jo in ko pa jonga bar e ka ni ka kenta barang sang atik sang ti ble bor ka jong me ha ka teng Jesu se pa ni ngi dem mantash ka tam chukuru amen Tega ni ka klip mar ka menta ngai tino eka ni ka por ha ka Shekinah mounted worship ban yalam yangi ka jimani ka jingero bat hadin kata ngai tino ban hai pastor the blue Nongbri ba in sasam ya ka tien ka jong blai ma jongi ka ni ka por Shall separate me from the love of Christ? And whom shall separate me from the love of Christ? Shall the trouble or hardship, persecution or famine? No one can separate me from you.
trouble, oh hardship, persecution, or famine. No one can separate me from you. And I sing, no one can separate me from you. And I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb. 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 Wanborlang pyniakhlad naju edukres. Wanborlang pyniakhlad naju edukres. Hato jingeh, jingialeh, jingpynshitom jingdwai. Wanborlang pyniakhlad. Why I'm done, but Ngan rwai Wanborlang pyniakhlad. Ngan rwai halleluiah, hallelujah, shout right. Ngan rwai hallelujah, hallelujah, shout right. Ngan rwai hallelujah, hallelujah, shout right. Ngan rwai hallelujah, hallelujah, shout right. Amen. PYNKHREH shall be Trai. Who shall separate me from the love of Christ? Who shall separate me from the love of Christ? Shall the trouble or hardship, persecution or famine? No one can separate me from you. Sing no one, and I sing no one can separate me from you. Hallelujah, and I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb. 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 Oh, we sing hallelujah. Oh, hallelujah to your name, God. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, we
worship your name, Jesus. Love you, Lord. Oh, I love you, Jesus, because you loved me first. I love you, Jesus, because you loved me first. Great is your love, oh Lord. Great is your faithfulness. I long to love you more. Your love is all I need. I long to love you more. Your love is all I need. More than anything. Oh, your love more than anything. Oh, your love more than anything. Yes, Jesus. Oh, your love more than anything. Oh, your love more than anything. Oh, I love you, Jesus, because you love me first. I love you, Jesus, because you love me first. Great is your love, oh Lord, amen. Oh, great is your faithfulness. Oh, I long to love you more. Your love is all I need. I long to love you more. Your love is all I need. Oh, your love more than anything. Oh, Jesus, your love more than anything. Oh, your love more than anything. Your love more than anything. Oh, your love more than anything. Oh, jingeh, pyniakhlad, jingeh, pyniakhlad. Oh, jingeh, pyniakhlad. Oh, jingeh, pyniakhlad. Oh, Jesus, jingeh, pyniakhlad. Oh, shishafan. Oh, jingeh, oh, pyniakhlad. Your love
Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus. We give you glory, Jesus. You be the glory. Amen. Yani ko Paul ni kong nga ngui ublay ba upli ni kalat sai sin pat ya ka bagin yo ban ya sam ya ka tin ga jong blay apreng ju pi ni priang so bahai pi baro ki prabenge parlok parjor bat baro ki bala ban yo sngo ba ki ba pe ya ka channel jong United Christian Faith Apostolic Church ti hani ko Paul ka ni ka si ka ba ngin yo ban ya slok na ka tin ga jong blay bat shwa kata ngin pendam ga jingdwai ublin yo ban ka khu ni ko Paul baro ko we Halleluiah. Blaying wan kmat ke jome hakani ka por ni klim mat ke bamta ke troa ban ngaingu ime nam ta kaktien ka ba im ke jome ke troa chi su kaktien jome ka ba yene pat ke try kaktien jome ka ba ai bor ke jing ke jungi ke troa hakani ke si ngada dwai man kir khui ki pa lang ke jome ke troa ki parbanget baro ke troa ki parlok baro bat baro ki ba yo sngo ya kani ka khubor jo kaktien ke jome ke troa ba min kta ki min pen khia ki min le ki kamba ya ke jim juki hakani ka por ke troa shim khle jonga ban kren ke kaktien ke jome abe ke tin jome kan to ken troa lembag shuntur ke jonga ke troa na ke donut ke jome ke troa shi we ke troa ban pen bet ke jim jungi ke troa ban pen longi ke troa ki atiar ke jome ke troa shimini ke por bor ko we ngati no men se makhu jome hak ke te nyung jisu banasra ke troa amen ti hak di ke si ke bamanta ubli bu ak donut jonga ke bangan ya sambat phi na ke tin ke jong blame bat ke khubor ke ba utroa bu ak donut ke jonga ke long ba ngin pen kre ya ke jingwan ke jong Trai kumnu ngin pen kre ya ke jingwan arsin ke jong Trai kumnu kum ki benget kum ka balang ginan kam ya ke ban pen kre ya ke ta ke jingwan ke jong Trai te ngine pulih ni ke pon na ka shithi upol
sha ki nong rom kal nong ka bakhat lai ba kat khat ka bakhat wei ter rom kal nong ka bakhat lai ba kat khat ka bakhat wei ter kani ka tin jbre ka ong no but ya kani habangi thu ya ka ya ba mentala dap biang ka por yangi ban ki jot na ka ba yo thia na mar menta ka jingpen em ka khama jan ngi ya ka ba min ba ngi langen ka miet ka ta kala nang dirno shibun ti ka ski kala jan na mar kata tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdom ba tungin ya king no ya ki jingking atiar ka jingshai tungin ya dalet don kor kumba haprsha ka ski om ha ki jinge di kiat kin win par ha ki jinge buaj om ha ki jinge kai kin thai bat ki bayenuti jaklia om ha ka bayamai bat ki bayapi hun nei to ko phi yo jesus christ ubo trai par wat suma su kelpa ya ka jong ka do khnang ya ka ban pen brai ya ki jingkwa bangman jong ka kani di ka ktin ka jong blai baladangi puli ang ni upol uhikai lembag ni ka shti ya ka balang bajingi wei ki parbanget ya ka bangin PYNKHREH ya kata ka JINGWAN ka jong Trai ko mangi hakin ke singi ka taklong ba ka JINGWAN jong Trai kala nang hajan ban nang hajan kom ki benget ngidon kam ya ka bangin PYNKHREH ban nganget scam ba Jesus Christ ubolong unong tau tengah jong ka balang uban la ulong tau ulong tau tengah jong ka balang ma ban ngi kom ka balang ngilong kata kan nonglet kurim ke jungu Chris ulang kurim jengi bat ngi long kan nonglet kurim ke jungu bat kat kum ga ktin ke jong blai nga ktin be ka ong ba u blai u Chris pa ngi bengin long kita ki ba clemsti ki ba dan buram ki ba PYNKHREH ki ba janai hakmat ke jung ngai kita tadi ke jingkwa ke jong u Jesus Christ ya ka balang bat nanong IPN geski kum ka balang ngidon kata ka benta ka bakraw ban PYNKHREH ya kata ka JINGWAN ka jung kum ka balang ka bedon buram ngin PYNKHREH na ta ka da ha ni geski ka bible ka hikayangi ya ka ba ngin PYNKHREH ya kata ka JINGWAN jong Trai khnang ba nginum long ki bel eran ha ka JINGWAN ka jong Trai pad ha bangi puli ka ni ka bible ka hikayangi ya kata kum no bangin PYNKHREH yeladi bangin long ka nonglet kurim ke badan buram ke jong Trai bat ningkong ka bangi puli hakini dikhat ka penpawengi ba ngin kindet ben rew ngin long ki bayot khia ka baningkong hangni ka long ba polu ongengi ba ka por jong ka jingpen em kala jan kham jan ban ya ka ba ngilanget kham jan ban ya ka ka bangi perkhat lari ngi pe ke jingjah ka perthai tadi ngi pe ke badan sadong jungi ke jingjah ki ni geski kadai ngi bangin kindet ben rew bat kadai ngi bangin long ki ba pikir bat ka ke bangi puli yang ni ka long ba upol u kersewi ki benget wong tungin long ki ba kijot na ka ba yo thia kani ka jingyo thia kadi ka jingyo thia ka ba kan jaman sim ka jingyo thia le se kam dei tang ka ta ka jingyo thia ka met kadi ka jingyo thia ka ba kan jaman sim bat ka long ka bala ba ngi ki benget ba ngin yo thia ha ka jinglo man sim ki jungi bat kumbangi iya kini kiski mamta kapor ke ba shisha kapor ke jing tenju ka purthai bat kani ke bangi i manta kini kiski ke jing sha khang ya ki yeng mani ke jing sha khang ke jing mani lang ke jing pinwet ha ka ban shakri yu blai bat kani kan long ka jing shukor jong boman ka bayele ya ka ban ken oi ki breo kam tabi ki benget ki badang long bat ki benget ru ki benget solan sar ya ka ban penlong ki ban yo tia ho ya ka basdang kumbangi i bon ki prabenget bon ki breu ki pelong ki jisang ki yeng ki sab ki breu ki dwai shitram so Trai dekat penang ya kini ki pon i ba ka don kata ka jinglong ya ka ba ki breu ki sedang ban lengai ki sedang ban yo tia ki sedang ban so ban long ban syakan oi hakni ke ban syak rong no ke jong gadi ke perthai na ta kada tunginum syak syukur bat ke banga kwa ban ong hang ni gesi kelong ko ba ong upol hang ni tungin yakin dit ben riu tunginum yo thia ka tin blai ki thu ingi ba syapang ki thai soti shpongot ki thai soti Jesus Christ wai ke ni ka parsia ka gospel jung Matthias kelong ba arbusan ka khat ben kong hadu ka ba khatlai lengi puli ki tu khat barok ko bai ke thu ingi syapang ki shpongot ki thai soti san ki ba start ba san ki ba bit ka tin blai ki thu ingi ba haba utau nong let kurim ula pentut ya ke jingwan ke jungu ban wan shawi ke nong let kurim la ong ba kita ki thai soti kilas tang ban samthia kilas dang ban
ngau sam thia tongan puli khendiat ya kaktin ga jong bleng ni ko ong kumta but haba kila ngau sam thia kumta lo ong ba kadi khat kebesan kong haba uta nong lek kurim ula pentut kila ya sam thia baro but kila yo thia kakti juble ko ong ba kila yo thia kila sam thia kita ki thesoti but hangni dan kita ki thesoti ki bastat kila penkhre ila ka jong ka syarak ka jongki bar kila pendap ki kulpi jongki de kompnyang ndai ki don kitaru ki bebe ya ke ba ki kimshim la penkhre ya ka syarak ka jongki da kompnyang palong ba haba unong lek kurim mulawan kakti juble ko ong ba kini ki bebe kila syai no kini ki bebe kila syai no but kita ki bastat kila yo ya ka benta ya ka ben let rong sya kata ka jing khawai jong unong lek kurim kai ki banga kwa ong ni kalong ba kaniru kala banja wat ya ki benget ki babun le se ki ba shim sting kani ka jing long jo ki kisan ngut ki thesoti ki ba be ka dei kata ka jing long sam thia ka ba kan jaman sim ka ba ki kan sting bun na plen jungi le se ha ki ni singi ni kan sting ki jing dei ka jungi bat ublei ni kan sting ya ka ban jan sho ublei lamba ki jingdwai ni kan sting hoi ngim yo ban le ki yeng mani ngim yo ban le shak jaga ban yang ya don lah ga jingdwai bat le se ka ni kala ban long kata ka jing sam thia ka ba bun ki benget ki sha ring no hangni ya ke ba kin shim sting kin shim sting ya ka jing dei ka juki bat ublei ki bu teng ma bat kini ki thesati ki ba be ki ka thosh phang kata ka jing long jing em ka jongi ya ka ba yem kwa ban shim khiai ke aka ki jong ublei na ta ka daw hani ka sngi tonginum long kumta ngin ken dit thia na ban ngim tip ka tin be ka ong ba ujis press ula ban wan hakan un ko por wan ko nong to bat kani ka jing sam thia ro kadi kata ka jing long ka ba kan jaman sim ka balong blam ka tin be ki thu ingi ha ka jing thu ha ka kitab ka jingpan paw kal no ka baar pala dingi puli kal no ka baar ka khat ka baar hadu ka basan kai thu ikini shapang ka balanga po Ephesus kani ka balang kala long ka balang ka ba listing ha ka ba idei bat kata ga jing iet ka baningkong ka jongka ya ublei dongin pilihan ka pol ka jingpan paw kal no ka baar bat ka khat ka baar ter Jesus wang gumni ngai thoi ka jingle jong pha bat ka jingle minat bat ka jinge sha jong pha bat ba phamla ban sha shu ya ki basneu bat phala tin ju yet ya kita ki ba ong ba kilong ki apostle bat kim long ti phala shemi ki ba lam ler bat phala don ka jinge sha bat phala sha na kam ta ka kerteng junga bat pham shem na smu thayan henry ngadon ka ni ka persyaya pha ba phala ino no ya ka jingi jong pha ka ba ningkong tukin ma on mar kata nang no phala ham no batu kala ka mun batule kita ki jingle ki ban ningkong lemda kumta nga wan kloi pha bangan pinkin ria no ik ding pin yang shadak jonga jongpha na ka jaka jongka lada pham kala ka mun hangni giktin juble ka ong ba ujis press ai ka ni ka jing maham ya ka balang po Ephesus kata ka long ba kala do no ya ka ta ka jing e ka ban ningkong ka jongka ya ujis press ka ni ka jing e ban ningkong ngangi scam ka de ka jing shit ham ka badon yau blay but kani ka balang kala do no kata hot kala le shibun ki ki babha bat ki bade henry kala do no ya ka jing it ban kong kani kala belong kata ka jing sam thia ken ka ba kenjaman sim ya ka ba ngim it shu ngim bang shu ya ka ban le si ban ya lap ya ka gospel ban sakhi you Jesus press ni ban don ka jing ham ban dwai ban don ka jing dei ka jam blay ban puli ka bible ban don kata ka jing dei ka ba scam ka jing dei ka jilio but Jesus press lada kalong kota hari kesini kwa ba ngin kindet benrio na kata yo ba haba Christian wan unlap ingi bat ki jingpen bernia ki babunjat ki ba ka pertai keterwa hagini kesini don shibun ki jingpen bernia ki ba tu no ya ka jing e ka jung blay na ka jing jungi na kata kadau hari kesini lemba kan ka kubor ngai scam ba ublay kwa yangi ban pen kre ba unwan un shem ba ngidon ka jinget ka ba shitham ngidon kata ka jing shitham ka ba kraw ya utrai Jesus Christ unang penimjungi kala dakaba ngidon kata ga jinge deke be embat dakaba ngidon kata ga jinge slok batu bat kumjuru ban le e ka kam ga jungu daga jinge bat ka jinge chetham kata kalong ke e ka bangi ni ka banikong bat ka ba ka bangi puli hakan ga shithi upol Shekinah room kata kalong ba wong ba hakan khot ka ba khat ar ko kamiet kata kala nang dirno shibun tigas ni kala jan
kasni kelajan kadi kasni ke crunch pang ke jingwan ke jong trai kasni kelajan hang ni kamut ke crunch pang kata ke jingwan asin ke jong trai but tung num long ki be yo thia ba bangin num sung thu ike beja ha ke purthai tungin long ki ba pet mat bangin pet ki khmat ke jingi saudong ini i bangin num shim sting iki ba hang ni wong kata ke sting kelajan namar kata tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum ba tungin ya king no ya ki jingking atiar ka jingshai hang ni ka tin jublai ka ong ingi ka ba ka bangidon ka man le ka long ban pen khre le di ka long bangin bread no ya ki jingle jong ka jingdum bread no ya ki jingle jong ka jingdum bat king ya ki jingking atiar ka jingshai kata ka long ka benta ka ba ka banga kwa ban ya samat pi kata ka long ban pen khre ya ka jingwan jong trai kumlungin pen khre ka jingwan jong trai da ka bangilong ki ba pet mat ka baning kong long da ka bangilong ki ba pet mat ha ka jinglong men sim ka jingi banginom yo thia bat ka ba ka long ba nyen bread no ya ka jingle jong ka jingdum ngam te pet lungun pen jingi ki bala kam bangilong ki kristan ki bala nget yu jesus christ ki bala kharsin hendrai ki badang yai le ki kam jong ka jingdum ki kam ki bam dei kat kum ka tin jom lai anoi pi lada ni long kupta kan mau gani ko wei kadon ka jingma ka bakra ya kat hakata ka si haba ukris wan shawingi to ini puli ka ke episode kal nong ka ba san ka khot ka ba lai hadu ka ba khat ar kani ka tin jom lai ka ong kum ni san kal nong episode kal nong ka ba san bat ka khot ka ba lai ngan puli kum ba ka long lai hadu ka ba khat ar hani ka crunch phang kita ki kam jo ga jingdum henrai ka jiklem bat ka jingle jaklia baro lani ka ji kwa lalat what ban ya lap ki preng jong phi kumba ka dei ken yikri khoi lemni yakab ijli lemni ka jing kran bet lemni ka jing kran biria ki bam bet ken henrai kham tam ka ba aingo namar phi tip scam yakni ba wei buklem bat uballe jaklia bat ubek kwa lalat ubalong ba mani britha umdan ka banta ha ke hima Chris bat ublay wat ayunu nu ban shikore phi da ka tin thala namar na ka banta kini ki aka ka jingbitar ublay ka wan hagi khon ka jingbum ko ngo namar kata phi wat long ki bay shang lem bat ki namar phila julong menu ka jingdum henry manta phi long ka jingshai how try tu ya ti kum ki khon ka jingshai namar usto jong ka jingshai ulong ha ka jingle bha bat ha ka hok bat ha ka jingshisha baro da ka batin ju ka aka open subha ya utrai patu wat ya shang lem bat kita ki kambam si so jong ka jingdum de kham tam ba pin remiki mar ka long ba le ran wat ban yethu ye kita ki ya ki ba kile ha ki bare kani ka long ka tin ka jong blai hangni upol u krenjur bat ubanjur ya ki bangim dei ban pyniakhlad bat kata ka jinglong joga perthai ngim dei ban ya kat kum ka rukom jong kani ka perthai idon kam ban bread no ekta ki jinglong kani ka kenma kani ka shti upol tho ek balang utho ek ki kristan utho ek ta ki belangen na da kada namar bele namar ba kala banlong ba wat la ngila kam ngilong ki kristan ngilong ki benget henry kita ki jinglong ki berem ki badang ya isno hangi kita ki jinglong ki ba penthot ya ki jinge de ki jingi ber ble na ta kada la da don kum kini ki aka ki ba penthot ya ki jingya nanti jingi ber utra tu ken ma kani ko we bangin noi kita ngin bread noi kita kenang ba kanum penwet lani kanum long ka daw jong ka jing thot ya ka jing dan benta ka jingi bat ka jingwan ka jong trai na ta ka daw hari kesngi tung inum shim sting inum ong ba la pen em yang ngala ban le kat ka man ka don ka jingai e ka jong blai em ka tin blai ka ong ba ta dingi yai le ya kini ki kam jong ka jingdum inum yo benta ha ka hima ka jong blai na ta ka daw hoi ngila ban ong ba ngim long ki bejana ndoi ka tin blai ka hikayangi bangin yai be brai shaka jing janai pol wi kaim ta ka ti chuk mushkin ong hebrew bangin yai be shaka jing janai shaka jing penjanai paru ong ru akinong Filipi ya ka ba ngin trai pendap ya ka jing penem ka jong blai wala ngila yo ya ka jing penem da ka jing ai hendai ngi hapan trai dap ya ka ta ka jing penem da ka ba yai be shaka jing em ka ba khoj shaka jing em ka ba hok shaka jing em ka ba dei rukom kat kum ka tin jong blai de hang ta ken ni ka ba ngin pen khre kom ka balang ya ka jingwan ka jong trai ngin pen khre ka jingwan ka jing ya ka ba un shamingi kita ki breu lani ka ta ka balang ka ba don buram ka ba klamsti bat ka ba khoj ka ba suba hakmat ka jong bat kum juru la dangin puli shishu haka
angin ke lenong ke ba ha ka lenong ke basa hi ka nong ka shiti shikinong FSC ke lenong ke basa hangni ru pol ukren tong ni puli kendiat chpang ni gajing imbat mai sakul nong kedkhat ke bakhat nyau ya kani nama kata ngaong ban ngapla how try ba pin om ya chu kum ya ki gentle ha gajing thala ke jingbut jungki bala pendomi ki ha gajing shampang jungki bala penlong kun so sim na gajing im gajong blai nama kata ka jingbom tip ke bahaki namar ka jingpynshitom ka don jungki ki bahaba ki long ki ba klem ran ki la IT no yela dia ha gajing de nuti ban le e ka bajaklia baro da ka jing kangar Nrai pipim shimla nangkum tayo Chris tada shisha pila sungtho yeu bat balahi kai piu kat kumba ga jingsha ka long hau jisu ba pinbo no shipang kata ga jinglong jipi ke ba menshwa yaw ta ubre but men ken ba nang puot kat ba kum kita ga jing ikwa ka jing syukor bat ba on pen mai pi ha ga men sim ka jing mut jing pi ba pin kop yo bre but mai yaw bala penlong ha ga dur blai ha ka hok bat ha ga jing khoj ka jing shisha kini gid khat bible ki thu ingi ya ka ba in ya ka bangin im kata ka jing im ban kup ya Chris ni ban kup ya ubreo ubutmai ha ka jim jingi tungin IT le de shaka ktin jibleng in IT le de ban pendap ya ka ktin ga jonglei ya ka bangila ban PYNKHREH ya kata ka jinge de ka jingi bat ublei ban PYNKHREH ya kata ka JINGWAN ka jong Chris ban shawe ka jim jingi bat katang ba ul shemingi ki ba khoj bat ki ba suba bat kum juru sakawai ke banga kwa ban ya ban tabat phi kala takalong ba habangi emma kini kisni ki ba khaddo kadon kamingi bangin yat ken ha ka jing start bat ha ka jing dap jok ban sem ko jong blai tongin police sai sien ya kan ga teach kinong FSC kal nong ga basan bat ha ka dekhot ke ba khatsan ter ko ongkom ni tokmi bhati kum no phiyat kum ki bum start ndai kum ki ba start da ka ba sius pa ya ka por na ba kini kisni ki long ki ba snew na ba kum ta tu wat long phi ki ba biet en rei ki ba shampang ke ei ka mon utrai ka tin be ka ong hang ni kum no bangin long ki ba start ngin ya ki ba start ki breu ki ba start bat kum juru ban sius pa ya ka por tungin shim ya ka tin ga jong blai bat ngin PYNKHREH ya ka ta ka jingwan jong utrai bat da ka ba ngi sius pa ka por ngim tip sakanung nang yo por ban nyalap ya ka gospel sakanung nang yo ban em akan ka porthai ngim tip akan ga kinta akan ga ya akan ka por ka ba uble man ban sha ndai tang ka wi bangi tip ka long pa ulajan bat haba ulajan tungin shim in sius pa ka por ban pet ba ka ek bangi le ka long shisha ka ban ne bat ka long shisha ka ban pendan buram uble bat ka ban long ka buram nam ta jung u tin bi ka ong shu ang ni ko ong no naba kumta tu wat long phi ki ba biet ndai ki ba shampang ke ei ka mon ga jong blai wat ka mon ga jong blai pat tu wat long phi ki ba bu an da ka wan ha ka ba don ka jing ki wen ndai tu long ki ba dap do men sim da ka ba kren perlok ha ki sam ba ki jing rwai ba kan jaman sim da ka rwai ba ka ba kan ut da ka do nu jong phi ha utrai da ka ba aingu hala ka ski namar ki ei baro ha ublei ubakpa ha ka kerteng Jesus Christ uba utrai jingi da ka ba yakong perlok ha ka jing shepting ya Christ ka ba ke kayangi ba ngin long ki ba dap do men sim to ngin long ki ba dap do men sim jong blai man la ka si ka jim jingi bat kum jur bengin yat kata ka jing em ka ba dap da ka jing ro da ka ba dap da ka jing mani ba dap da ka jing aingu yu blai bat ngangai scam aba ublen wan ban aba utran wan sai sin aba wan sha yang aba dipi kalong ka jing kwa ka jungi kata kalong ba uble un shemingi ki ba breu ki ba dap da ka jing aingu yo blai ki breu ki ba knyum ki breu ki ba songu ya ka jing ku jong blai ki breu ki ba dap da ka jing rwai ro yo blai banga ngai scam ba ladangi sung thu ikani ngin em ka jing em ka ba man la ka ski ka ba songu yo blai ko ba ong David akasam ka jungu kal nong ba lai pusa ko ai ba ka jing ro jungu ai ka jing ro utrai kan dap ha ka shintur jonga kan long ha ka jing shintur jonga barabor banga ngai scam ba kini gilong ki benta ke ba ngashu ko ban ya ben shet ba phi ka takalong bagin PYNKHREH ya ka jingwan ka jong utrai kum ka balang ngin PYNKHREH ka jingwan jong utrai tugunum yo thia kum ki thai sot ti ba be tungin long blam ka jing long man sim ka jingi
wala ke bajasau dong jungi ki le ban kring ki le ban kejap ya ke jing long semu jungi ndai kini ka wei ni don kam ban pen ken ma wela dia kata kalong bagi long ki bakindet bagi nom yot ya ke jumu jipkat jungi bagi nom rong no engi da ke jong ketika pertai bat hakani ka por sha bangan penkut kindiat ngan aku an puli kini gidkhat bible ke ba ke ba beli bu adok no jonga dia kenma gini ka wei ba ublei un sat khoi ya ka jungi jumu jipkat jungi da ka ktien ka jong u Efsas kol nong basan ka dekat ke ba arfon riu kumnungin yai PYNKHREH kumnungin la ban ho kini ke bangilai keren kumnungin la ban penjanai kata da ka bangi ala da ka ktin ga jong blei bakan yo on pen khoi ni namar ka ktin jo blei ka long kum ka ka ban pen khoi no ya ki jimut je berkat ke jungi tangi puli Efsas kol nong basan ban arfon riu arfon yo ba on yo pen khoi ja ka habola sat ja ka da ka jing sat ka da ka ktin kani ka long ka betak badan kam ba ka ktin jong blei kan long ka banta padang ke jim jing mana ka ski knang bangila ban yo ban kata ka jing ka ba ngila ban ka jing ka ba khoi ka ba kentang ba unda bi penjang ya ka khamat haladihi ka balang ka badan buram ka bamdan ka ba thok briala ni ka basti lani ke ba kum kita ndrei bakan yo long ka ba khoi bat ka ba klem jingtuna bat nang ta shu kumba upol kan tu yo timothy ning kong timothy nong ba saw kad ka ba nyo bat ka ba pra tang ni puli kini kindian ning kong timothy kal nong ba saw bat ka ba nyo bat ka ba pra ko angkum ni henrai kan tat ye kita ki purus kam kai bathala bat babi bat tu pen million ye ledi sha ka jing riu blei kani de ke bangi don kaman yai le kom ki perbengai kom ki bengai how you stress kata kalong man pen million ye ledi sha ka jing riu blei namar ka jing pen million ka met ka pen mentoy tang kindian handai kata ka jing riu blei ka pen mentoy sha ki ke baro na ba ka don ka jing kular ya ka jing ka ba menta bat ya kata ka ban sawan hangni upol u ong u timothy wong tungin kenta gi perus kam kai babe ngin million yel di sha ka jinglong riuble namar ka ni ka don ka jing mentoy hak ba menta ka jing ba menta bat hak kata ka jing ka ban sawan kata de ke banga kwa ban kentu ki parbengai tungin ya be brai sha ka jing long riuble nang ta shu u Jacob u angkal nong ka basan ba ka khot ba prai ka bangin yai sha tongan pelik ni Jacob kelenong ka basan kedekhat ka bapra ko angkum ni tu ya shu Trai hakimi u bareb u ap kimi u so bakor jo ka kendau u da yai ap islam u tat onda ula yo pediang ya uslap bashwa bat bakaddo tu ya sha islam ru mapi tu ya pen scam ya ki dok nu jopi na ba kata ka jingwan utrai kala jan ka ike banga kwa ban ong ni ban hang ni kalong kumba u Jacob u ong kata kalong bangin ya pen scam ya ki download ke jungi hangni ba ong pen ka mot pen klan ya ke jingai ke jungi wan ma ba ki ba wan persha ke jungi kin don shibun ke jing pen thot kin don shibun ke jingialeh ya ke jing jungi ki bengai ban kejap ban tan ban ring ban pen trot ingi handai kin ma gon ke wai ni don kam ban pen tung num sha syukur haki jong ke perthai ngin pen ki download ke jungi ha ke jingai hadu ke jingwan ke jong Trai angit scam ba blei un ai boringi ba ringkat bat ka jing IT ke jungi u blei un ai boringi ba sakani go wicket khat saat lagi dikhat ke banga kwa ban ai pi kata kalong bangi don kam ko bong Petrus bangin yai pendam sha ke jini ke dikhat Bible ke bau Petrus upen ken ma ya ki banget ko angkum ni lenong ke basau ke dikhat ke banyo ni kong Petrus nang basar khat binyo henrei kata ka bakut ki boro kala jan ken namar kata to pin khan adkar batu pin sharaj phanga jingdwai phangni u Petrus wang to khan adkar bat sharai ha ka jingdwai tungin PYNKHREH ke jingwan jong Trai da ka bangi ka jing ka ba khan adkar bat ka ba ni pen lot ye ka por ka jingi ha ka jingdwai par ka khat ba prawang henrei ni kong ya ki boro pin yabat ya kata ka jingialeh bashit hem parlok hi na ba ka jingialeh ka tapno iki babon belin ki pom ka ige banga kwa an pen ken mang ni kalong an pen kod hani kalong shpang ka jingialeh ai ba ka jingialeh ka jungi parabangai kanum man kriat ka jingialeh blairu kanum man kriat ka jingialeh parabangai ru
kan noman kreat ngin pen kre ya ka jingwan ka jong trai da ka bingdon ka jing e bishikhem ning kong yo blay bat kum juru pangini e para pangi he kum bu pol wong ha ka Philippi kal nong maning kong tang sak ni ko khot kong ni Philippi kal nong maning kong ka khot bakanda polu dwai nam ta ki prabangai wong ni ti ka ni nga dwai ba ka jing e jing phi ka nang yo roi kar hai shu shu ha ka jing tip ba ha ka jing shampang paro ba phin yo nang ban bishar thu ye ker ba kum ta phin yo long ki ba score bat ki ba klem pen thot hadu ka si ukris ki bala pendap da ki so ka hok ki ba long da Jesus Christ knang ka burom bat ka jingiro yo blay tekni ka long ka jingdwai ka jongaru ye phi ki prabangai bat baro ki ba pdia ki bala pdia Jesus Christ ki ba dan ki balang ba per ki ba sngo bat ki ba snap ki khobor ba ngin long ki badon ya kata ka jing tip bat ka jing shampang bat nin nangla ban bishar thu ek ba shong pher ni ema kisni ki ba shibun ka jing kala ha ka san hima sima ka jing kala ha ki ba bon sau dong jungi bat kum ki prabangai nin long ki ba start bangila ban su thu ban bishar thu ek ki ba shong pher ba kum ta nin long ki ba snor bat ki ba klampen thot hadu ka si Chris tikene ka longa tinga jong ble ba ble bu do lot dong inum than ha ga jing de jing ber ble in pen kre ela ka jong jing im da ka ba ni pet ni ap kmi ya ka ta ka jingwan ka jong trai bat kum juru bangin long ki ba start in long ki ba shampang bat bangin eno ikata ki jinglong ki berem tugin be brai ka hok bat ngin dandu di pelut por ka jing ha ka jing dwai bat ka jing e par bangai tu ngi dwala han ka por ublen ka khui ka jim ka jing phi le magani ka khubor ka baren halleluiah bling ayu eme ha ga ni ka si bam ta ka tra pa ngada dwai nam tai baro ki yo sko ye ka ni ka khubor ka tra ha ga ni ka por ka tra ngada dwai bai wei pi wei ka tra chi su nangi ka tra ngin long ki bala pen kre haba me wan nge ba mi khmi nanti ba ka balang kan long ka balang ka ba don buram ka ba khoj bat ka ba klemsti ka tra ka ba janai ka jame ka tra ai boring ka tra ni ka si pangine be she ka jing pen janai ka jame ka tra yarap ingi ka tra kum ki par ngi le sidan na prenjungi ki bedang don ni kita ki jing long jo ka do ki jing long ki berem ki ba yesno ki pop ki ba yesno ha ka jim jingi nrei bangin ka tra banginum samthia ka tra nginum shim sting shapang ka jingwan ka jame ka tra man ngi tep ni pe sau dong jingi i peki ai baro ki sakhi ya ka jingwan ka jame ka bala jan ka tra pat shen ben put ik turoi ka tra ban man shano ingi ka tra yarap ingi ka tra pengin long ki bala pen kre kom ka balang ka tra ya me ka buram baro ka tra bangada dwai e ki tu ki bam pat shim la pediang me ka tra kom nong penyam tra hanu nu ki don ka tra ada ki pe ya ka ni ka video ha ni ka si ka tra I can pen kre la ka jonga jing ka tra da ka ba ki khot me ha ka do no jong ki ka tra chi su tra ablek ta ki hen ga ski ka tra bakin pediang me kum nok penem ha ga jim jiki ha ga kerteng jong jisu benasret ngi datwai pangapan kini baro amen doblen ker khui bi dengan nge scam Ibanylla yo mat e ka jing ker khu ling ba ka jing mani ka jing ro bat kum ju ling ba ka tien ka jong blai nge scam ba blai unai ker khu ye phi ba no ai bo re phi ba phinang la ban shakri yo blai blai ka jing sok undan ring kat bat phi ka ni ka tayo baro shtayo hado india shem biang pat ha ka be ka tayo blai na ka banta ka buram ju amen